Khublei paralok, kumno phi ïa long? Te nga sngewtynnat shikatdei eh mo ba phi la support ïa ka channel jong u Boy Guy. Te u Boy Guy u shu ong tang kawei mo. Khublei shibun ba phi support ïa ka channel ka jong nga bad nang ïa support ruh ïa ka channel jong nga nangne shakhmat mo. Namar nangne shakhmat lei dang mih ki sngi dang hit ki content mo, dang hit ki content. Te mynta ka sngi ngan leh ka reaction mo, ka jingrwai dang step ba la rwai da i Bah Basynshar Khynriam. I Basynshar i dei iwei i artist iba dei ruh i paralok jong nga mo. I dei i artist iba na ka shnong ka jong ngi hi mo. Sngewtynnat ba ki mih ki artist kiba tbit kiba tbit na ka shnong ka jong ngi. Te mynta ka sngi nga la call, mynne step mo nga call i, "Ei Basynshar, shibit ngan leh reaction ka jingrwai ka jong phi mo. Te phi long ne em ban wan lang ban leh reaction lang mo?" Te i ong, "Hooid, nga don hangne." Hashwa ba ngin leh reaction mo, ngin kylli jingkylli shuwa na i Bah Basynshar mo. Ngan kylli ki detail jong kane ka music video mo. Mano ba la shoot, ha kaei ka jaka ba la shoot, mano ba produce ki beat, mano i actress iban ai mo. Te ngan kylli ïa phi te Basynshar, khublei shibun ba phi la wan ban leh reaction mo ha ka channel jong Boy Guy. Te katno ka jingsngewtynnat mo ba ngin don u artist uban leh reaction ïa ka jingrwai jong lade. Phi lah ban ïathuh Basynshar, mano ba la shoot ïa kane ka music video jong phi bad ki actress kiban ai bad mano ba ïa don lang ha ka music video, batai detail ïa kane music video jong phi. Kane ka music video ba la shoot da i David Kharkongor. Dei ki actress nga khot na poi Mlih. I Jerry. Ba i nongbud Jerry, i Ivan. I Ivan. Kane ka jingrwai shu nga shu thoh hi, nga dang pyrshang mynta ngam shu ong noh ngam pat kiew. Nga dang pyrshang mynta ban leh music. Te kane ka music video ki jong phi mo ka dei shaphang kaei? Kane ka music video nga shu thoh, nga pynwandur ha ka rukom im ki nongkyndong, ki kynduh bad ki actress. Hooid, hooid. Ki kynduh bad ki thei shu ong noh. Thei noh, hooid. Kynduh bad ki thei. Mynta nga pynwandur ong ba ki ïa kynduh, ba ki ïa rymmuiñ, ba ki ïa la sdang ban shu jingïeit, artat ba i dei i ex barim. Ai, ne guy i don, i la don ex lypa mo. Te ka mut ha kane music video phi pan number phone nang ne phi la break up ar shah lai shah na ba ïa i ex? Kane video ba long ym duh shuh ki naduh ba la ai break up. Naduh ba ai break up ym duh shuh, nai shu ki dang shu leh trei i kynduh biang i dang leh kai. Ka mut dang step kynduh i kan. Ïa kynduh ïa i por ba leh. Hooid, hooid, hooid. Te ngam kwah ba ine in ïathuh lut mo, ngin sa peit lang hi mo kaei kaban jia mo ïa kane music video te. Te paidbah, hashwa ba ngin peit, hashwa ba ngin leh reaction mo, te phi lah ban rwai shuwa khyndiat mo tang kum ki masala mo ban pynbang ïa ka music video ban reaction. Dang step nga mih na lain trem i me. Nga hap ban ïa beh sha jaka ba nga trei. Nga kiew u star ha ter pynba nga ba. Ki jingjynjar nga hap ban shah. Ei, ine guy di basel hani dos. Te phi shait bam kwai ne na dos? Shait bam hi. Shait bam hi ba leh trei julum ïa bam. Shait leh ki vocal exercise ei. Shait leh hi namar ba artat ba nga leh music class. Hooid. I la ai ki exercise. Leh music class ei. Mo free i ïoh lehse don na pdeng jong phi ruh iba kwah ban rung ka music class jong i dei principal jong i Miss Darling Jyoti. Hooid, hooid. Sa leh hapoh ka school, secondary school. Hooid. Skul Mawbri. Mawbri. Little Flower de. Little Flower. Ka kyrteng jong ka jingrwai dang step ba la rwai da i Bah Synshar Khynriam. Te. Sa. Jong ini react na. Jong. Hey. David Studio de. Beat ha em David. Hooid, la kham pro hi. Ai, handsome ni guy de. Oh, kane ka por de, phi la trei. Ai, mano la ine i paralok jong phi, mano la ine i guy? Ine i Johnny i wan khot step ïong. Leit trei noh lang. Trei noh. Ai. Ïa, trei ka juk. Ine ruh tbit eh ban trei, ban action eh. Por ba trei nang ne ban act film ne. Nang ma. Nang i tharai. Nang ma. Ai, ine Bah Johnny te. Ïa pyrkhat ruh dei. Oh, pyrkhat, pyrkhat. Ai, ba sur hangne i dos. Mohkhiew u star ha tyrpeng ngan bah. Ki jingjynjar nga hap ban bah. Phi lah ban batai bha ïa kita ki kyntien ba phi la khlei hangne ka music video ka jong phi. Ki Mohkhiew u star tyrpeng bah ki jingjynjar ngi hap ban shah, ka mut ba jingim nongkyndong ngi leit trei shalom dang step haba miet. Hooid, hooid, hooid. Nong ki jingjynjar ngi hap ban shah, hooid, hooid, ban khnang ban ïoh kaba. Hooid, ka dei, ka dei, ka dei. Ha ka jingim jong u briew te lada phi dei minister ruh, lada phi dei nongrep ruh, ka jingjynjar phi hap ban shah. Phi hap ban shah ma. Tar ka jingshisha ma. Ai, ma. Mano ine actress? Mano ine actress? Phi lah ban ïathuh? I actress i, ine i kyrteng Jerry. Ha, ha. I sa shapoh Newmer, poh Smit. Sato. Ha, ha. Te ka mut ba ine i dei i ex ne ba la kynduh thymmai ne iwei ne? Ine i dei i ex barim la kynduh biang ta. Oh, la kynduh biang. La katno snem trai? Ne, shong la hoi da ki saw snem, san snem. Saw snem, san snem mo. La react da ki saw snem, san snem. Te chal. Ai! Phi ai lain da kaba phuh samrkhie, ka dei ne em? Ai! Ai pick up line da kaba phuh samrkhie. Te phi sngew kumno ba synshar ba i ex jong phi ba la kynduh la saw snem san snem ma phi ïa. Ynda la kynduh ïa phi la rkhie biang, phi sngew kumno? Kano ka jingsngew ka jong phi? Ka jingsngew shu ong ba long la sngewkmen palat, ba long la kynduh biang. Ba slem ym kynduh shuh. Ai! Wat tang ban trei ruh nga sngew jaitbynriew ynda la ïohi ïa ita i ex barim ma. Te phi ur ruh hangne. Te haduh katno kata ka jing, ngan ong shu kumno, ka jingbhabriew jong ine i actress mo. Ba phim nang shuh ban ïaid ka lynti kaba, lynti ruh kaba heh hangne. Phim nang shuh tang ban ïaid lynti ruh, haduh katno ka jingbhabriew jong ine i actress ba phi la ur syndon katne katne. Ka i la, ha ka jingmut mynta ka khmat jong briew ka don hi ka jingbhabriew. Hooid, hooid. Lane ka jingïeit namar ba i dei i ex. Ex barim ma. Hooid. Te phi ur hangne. Te kumno kane Mohkhiew, ngat ra kane ka lubong jong ine ba ïu ine guy? I Johnny. Bah Johnny. Ngat ra kane ka Mohkhiew ne lubong jong i Bah Johnny. I ngat i tang i la shrai palat ong ka lut ba bit kynthei ong la shrai palat. Oh, ka mut i la dom kane phi. I la dom. Phi bit kynthei palat. Ai. Ai, pan number phone ruh. Oh, la pan ngi namar ba long la i biang. Namar ba la mut snem ym i shuh. Delete kan? La delete number phone delete namar ba i ai break up, la delete ka jingdom shu ong noh. Oh, ai ma. Ada ba pli ma, taruh. Ai! Yes, phi ong phi leh ma. Yes! Ynda la phi ïoh number phone phi leh. Yes, te leh, phi lah ban ïathuh katno ka jingkmen ma. Ynda phi la ïoh ïa u phone number jong i actress, i ex barim ma. Ka jingkmen ong noh 100%. Namar ba shu ong noh ba la slem ym kynduh shuh namar mynta la kynduh la ïoh bad phone biang. Ym dei shuh 0%, lane 20%, lane 50%, lane 70%. 100% ma. Ai, ni guy te ba long romantic ma ma, ni guy te. Husband material ni guy. Ai, rymmuiñ ma ni actress. Ai, phi shah ruh. Ai, kumno kumta la ïa bar kti syndon. Mar shu ñiad number phone, mar shu bar kti na, kumno na phi nah ban batai. Mar shu ñiad number phone long kynmaw biang ki por barim, por ba ïashad, por biang ban poi biang kum kato ka por barim. Ka mut kane jingphohsniew. Ka long kum ka jingmutdur. Kum ka jingmutdur. Oh, ka mut ba, hooid, hooid, astu, astu. Phi triem bha ma ban shad ha ka jingphohsniew? Tip. Ne, pyrthei ruh phi triem ne? Ym nang ruh ban shad. Ai, katne te dos, tibit dos ban shad. Ai! Jingbabriew jong phi ngam sngewlah ban mutdur. Ai, ni guy te. Ai, ni guy te ka sur jong i, ka rukom action ka jong i, ai, top notch, top notch. Te phi lah ban ïathuh, phi sngew kumno haba ha ka. Kane te ym dei shuh jingphohsniew, ka dei ka reality ma kane te ym dei shuh jingphohsniew te phi sngew kumno haba phi tba ïa ka ngap jong i actress ma. Haba to nga long ka jingbabriew jong i long ym lah shuh ban mutdur ma, bad ka jingsniew ban paw long kata ka jingbabriew jong i ym lah shuh ban mutdur ka long la babriew palat long. Hooid, hooid, hooid. Okay, okay. Basur ani dos. Ai, phi sngew kumno kane ka part ba phi ong ba jingeh ba ngan kynduh kumno to? Ki jingeh ba nga kynduh long ki jingeh ki barim ba kiba la leit noh. Long kiba nga kynduh. Ngam lah shuh ban klet. Klet. Oh, hooid, hooid. Ki la long sohkhliang kein. Ki long sohkhliang. Jingkular ba phi la ai mynta ka long thymmai. Ki jingkular barim shu ong noh kiba kular barim ki la long thymmai biang mynta. Namar mynshuwa long la. La shu kut na tang to kan. Shu kut jingkular. Mynta pat la long thymmai. Long thymmai. Ai! Balei leh ni Johnny thad phi la? Namar ba i kham heh i nga. Hooid, hooid. Katba ba ngi long dei shipara ar kmie. Hooid, hooid. I kumno utei u bad para, uta. Hooid, para bad kti kan i actress ym shah ra ma. Shah ra ma dei, dei. Ai, ai, break up ni dei. Ïa, ai, break up teng. Ki pynbeng suti ruh dos. Ai, te kaei ka jingmut shalyndet ka jong phi ma ha? Long i dei ba ai break up teng. Hooid, hooid. Mynta nga lah ban long biang kum u jong i actress. Hooid. Long la lah ban long biang kum i jong i. To ai ki kti long kum kti khnang ban pynskhem ïa ka jingïeit ka. Jingïeit. Te phi mut ban ïathoh na, ym pat long shu ai pynskhem tang ban skhem ka jingïeit. Long ka dak ba ka jingïeit Ka la wan ban shangne. Ka la wan ban shangne, ka mut phim pat ïathoh re kan? Phim pat ïathoh. Ai, ni kai te. Ai, ni kai te. Hey. Sa shisien ban ïoh ban shimti ïa phi ma. Ai, ai, lyrics ni kai te. Ka sur, ka lyrics, ai, top notch bro, top notch. Te i kren aïu ine Johnny ne? Kren aïu ine Johnny? Ïong kumno ïa phi ine Johnny? Ha kane ka por ba ngi leit trei shu ïa por khana sha kumno ka rep ka riang ka bha ne, ka sniew ne. Hooid, hooid, hooid. Tang por mynta te ka ngi arngut, biang bha ki jingrep ïa u. Ma, leh ka slap, leh ka mariang, jur bad ka slap. Ah, dei, dei, dei kita. Ka mut kane ka sngi phi leit sha lyngkha ne, shu leit kai ne ne. Phi leit trei ne, phi poi shu ne ban leit trei. Khlem leit trei shuh kane ka sngi. Ai. Namar ba la ïohi, ïohi ex. Ex. Ne kai te ym poi shuh ban leit trei mynta, kane ka sngi ba namar ba la ïohi actress em. La klet ma ka bi jam. La klet. Ei, da ka te ni kai. Balei thap biang ne? Balei thap biang ne ruh? Namar i ïohi biang ba nga shu ong tawa. Ha, tawa i ma. Tawa i. Oh, ym shah re kai. Ym shah re. Dei ban long gentleman ma. Dei ban long gentleman. Te phi lah ban ong ïa ki paidbah. Dei ban long aïu ma kum shynrang. I dei ban hap ban ïalam kai ne ban aïu shuwa sha, ban tip shuwa sha ki bahaïing bahasem. Bahasem ma. Tip shuwa. Te phi hangne phi la pyntip ne em bahaïing bahasem? Em, la pyntip ra. Ta ka daw i la. Ta ka daw i thap em? I thap i. Ai, i bang hynmen ma, hynmen ma. Ta. Ai, tipin i dos ban shah. Itynnad dei jaka. Itynnad. Ka shah. Ai. Khublei shibun ba phi la peit ïa ka reaction ka jong ngi mo haduh kaba da kut. Te ka music video ka long kaba tip top bha mo, haduh ka rukom ringdur, haduh ka rukom rwai, haduh ka rukom kynduh ïa ki actress, ïa ka ex barim mo phi ïa. Haduh ba pyndeng sati ka long simple bad kaba long top notch bha. Naduh, ai, ngam lah shuh ban batai ïa kane ka music video. Ai, la shu tbit Bah aïu tu ba ringdur ïa kane? I David Kharkongor. La shu tbit Bah David mo ban ringdur ïa kane bad ngi nongrwai ruh ka sur jong ngi i kai te. Ai, ka sur jong ngi i kai te. Te khublei shibun phi la peit ïa ka video ka jong ngi mo ba ngin leit reaction. Te ngi sngewkwah ban ong phi don ei ei ban ong ïa ki paidbah kiba sngap ïa kane, lehse kiba don lang ha kajuh ka field kumba don ma phi, hynrei ki lehraiñ ban mih shakhmat. Nga ïohi ki para samla jong ngi bun, ki bun bha para samla jong ngi kiba bha sur, ba nang ban rwai tang ba ki lehraiñ. Ha, ïa. Nga kwah ban ong ba ym dei ban lehraiñ, ngi dei ban tur beit shakhmat wat sngap kita kiba nongbeiñ ki nongring ïa phi shapoh. Ki don ka mynsiem ban thrang, oh, ïa kata ka jingrwai nga kwah ban long kum artist na mynta phi hap ban trei shitom wat sngap. Kata kein nga kwah ban. Ai, lada phi don mo, kumba ong ine mo, lada phi don kaei kaei ka jingeh wat sngap mo. Ïa shakhmat seh mo. Lada phi te kaei ka jingai jingmut pat phi ïa kito ki briew ba da lehse ki don ka sap hynrei kim ïoh lad, kaei ka jingai jingmut pat ïa phi ïa kito pat ki jait briew? Ka jingeh long ngi kiba duk long don ki jingjynjar namar record studio ka rem. Sa kawei pat sa ban ka bai kamera, bai terus ka jynjar hi. Long nga pat nga ruh ong shu ong noh ba la don i paralok jong nga iba la synran lem, la ïarap lang, la pynbat terus ayu. Ka la pynsuk. Te phi lah ban ïathuh ita i paralok jong phi ïa kane ka video? Hooid, la dei i paralok jong nga iba la naduh mynshuwa la long paralok. Nga sa ong ta i, ngin ïa, nga rwai noh ma nga ka slow, ngin rwai noh phi rap, tang ba i leit play shapoh Assam, te la ra. I la ïarap i teng i Richmond. Ai, Richmond ma. Tangta paidbah, lehse lada phi don ei ei ban, lada don kiwei pat ki artist kiba kwah ban collab bad phi, te ki lah ban follow hapoh Instagram jong phi ma. Te kaei ka kyrteng Instagram jong phi? Ka kyrteng Instagram nga ai kyrteng channel Basynchar Kynriah. Te ngan sa buh hapoh description ïa ka Instagram jong i Bah Basynchar ma. Te phi lah ban leit follow ïa i, leit DM ïa i mo. Te lada phi donkam kaei kaei ruh, ka information shaphang kaei kaei ruh mo, phi lah ban leit text ïa i mo hapoh Instagram. Nangta hi te phi lah ban ai mynsiem ïa ki, phi lah ban kren sa kawei pat ka jing inspired ïa kiwei pat lada ki don ha kano kano ka bynta. Namar ki khun samla kim ïaid ha kajuh ka jaka dei. Don ba rep, don ba leit pule, don ba pyrshang ban rwai, don pyrshang ban tem, don ba pyrshang ban leh magic. Te phi lah ban ai mynsiem ïa kito ki samla kiba don ha kino kino ki bynta kiba ki don mo, phi lah ban ai mynsiem ïa i. Hooid, ka sap kaba phi don phim dei ban plan eh, phim dei ban worry, dei ban pynmih shabar. Shu buh ba phi ïohi, oh, te nang rwai. Nga ruh nga kwah ban nang, nang phi hap ban pyrshang hi, shu buh ynda phi man u briew u don ka sap tang ba ngi don la la ka jong ka sap. Ngi don ka sap ban, ka ba ngi trei ne ki ba ngi shna jingshna. Don ki sap long phi hap ban pyndonkam, lada phim pyndonkam ka sap jong phi ka long ka jah noh leh ne. Jingpyndonkam bad ka jingtrei shitom. Ka jingtrei shitom. Kata kaba kongsan tang. Te tang kumta hi ka reaction video ka jong ngi, te phin ong kumno last? Nga ai ka jingkhublei ïa phi paidbah baroh ba phi la peit ïa kane ka channel jong i Bhoi Guy. Sngewbha ban sa share, like bad subscribe. Ka long ka jingpyni jong phi ba phi ai mynsiem ïa i Bhoi Guy. Long ka jingsupport jong phi. Te kumjuh ruh nga ruh nga kwah ban ong shuwa ba nga pynkut ïa kane ka video, ngi leh reaction video. Nga ruh ngam pynbit bha ka kum rwai namar ba nga sdang ha music class ruh nga sdang ban join tang shi bnai bnai ta. Tang join. Te ka jingsupport jong phi ka long ka jingtext bad ka jingcomment jong phi bad ka jing ka like bad ka subscribe jong phi ka long ba phi pyni ba ka long phi ai ka jingïarap para Khasi. Te kito ki paidbah kiba bym pat check ïa ka music video jong i Bah Basynchar mo, ka link hapoh description, te sngewbha ban leit ban check noh mo, kloi kloi. Lada phim leit leh mynta to bym tyrnem mo. Bym tyrnem. Bym tyrnem. Tang kumta paidbah, khublei shibun, sa like, share bad subscribe. Tang ta, khublei shibun.